Ka KSU Consumer Protection Cell ka la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw kaba khraw halor ka jingshah pyndik ki nongrep ban pynpoi ki mar rep sha ki jaka ïew. Ïa kane la pynpaw da u samla Eric Nongkynrih, u chairman ka Agriculture Cell, hadien ba ki la wan jurip bad kynduh ïa ki nongrep kiba kynduh jingeh ban pynpoi ïa ki mar rep sha ki jaka ïew. Bad ka KSU ka la kyntu ruh ïa u Myntri ka kam pohïing ban tuklar lang halor katei ka bynta. KSU Central Executive Council lyngba ka tnat Consumer and Farmer Protection Cell ka sngewkhia halor ka bynta kaba ki nongrep ki ïa kynduh jingeh ha kaba ïadei bad ki mar rep ki jong ki ba shah bat ha kine ki khyndiat sngi ba la dep, kumjuh mynnin bad mynta sngi. Te ha ka jingwan jurip ka jong ngi bad ka jingïoh tip ba don ki kali kumba 60 tam eh kiba rit bad kiba heh kiba la shah kynthai noh na ka jaka shiteng lynti kaba ki la wan bad ki la pynlut ïa kaba ïa khñiang. Te ngi sngewkhia halor ine i bynta namar ba kumno kim ailad ïa ki bor, ïa ki nongrep ba kin die lane kin shalan ïa ki mar ki jong ki lane kin wan die sha ïew sha hat namar ba lada kim ailad ban die, shaei pat kin pynleit ïa utu u mar ba tang khyndiat sngi la ym kut noh bad un sa long lehnohei kata ka jingtrei shitom jong ki nongrep. Te ha kaba ïadei bad ka bynta kaba ar bad kaba ngi ïoh tip ba ha sor bad hap sor ba ki don ki kali kiba la shah bat mynnin mynta sngi bad kumjuh ki sngi ba la dep. Bad dei lyngba ka jingpynlait jong ki dkhot ïa bad leit kren ïa ki bor ba dei peit ki kali ki la lait. Te ngi kyntu ïa ki bor ba halor ba kin sngewbha ban shim khia halor ine i bynta namar ba ki nongrep kin buh shaei ïa ki mar ki mynta lada kim ïoh ban die ha ki ïew ki hat. Ka bynta kaba ar kaba nga kwah ban kren ka long ha kaba ïadei bad ki pass. Namar ba ngi i ba ka jingpynbeit thymmai ka sorkar ïa ki nongrep ban ïoh ïa ki pass. Hynrei dang bun na ki ki long ki dang kulmar namar ba ki bor ba ki office sorkar kiba dei ban peit ha kane ka bynta ruh ki dang duna halor kane ka, ki dang duna ban ai jingtip ïa ki nongrep ha kano ka rukom ki lah ban ïoh ïa ka pass. Bad ngi kyntu ruh ba sngewbha haba ki ai ïa ka pass ba kin ai bun sngi, ym tang shi sngi namar ka buh jingeh ïa ki nongrep. Te ngi kyntu ïa ki bor ba dei peit naduh ka office jong u BDO, naduh ki nongkitkam shnong, naduh sordar shnong ba kin shim khia halor ine i bynta khnang ba kan suk ïa ka leit ka wan jong u nongrep bad ba kin ïoh ban shalan ïa u mar ba ki thmu ban wan die ha kane ha sor bad ha sor. Te ka bynta kaba lai kaba ngi kwah ban ong ba ngi kyntu ïa ka sorkar ba kan shim khia ha kaba ïadei ban pynsuk ïa ki nongrep kiba wan ban pynshalan ïa ki mar namar ba ngi i ba shiteng lynti bun sien ki shah bat noh, ki shah kynthai. Bad kane ka buh jingeh shisha ïa ki nongrep kiba ha ki khyndiat bnai ba la dep ki la trei shitom bad mynta ka la dei ka aïom ban die noh ïa une u mar. Hynrei ha shiteng lynti shah bat noh, te ka buh jingeh ïa ki ba shaei pat kin leit die ïa une u mar. Da leit pynphai shitom ruh, shu kut tang tu bad u la pun noh. Te ngi kyntu ban shim khia bad ki bor ba dei peit ba kin ailad ïa ki nongrep jong ngi ba kin ïoh ban shalan ïa u mar. Te kaba saw, hadien ba ka jingleit jurip jong ka cell hi, jong ka Consumer Farmer Protection Cell, jong ka KSU Sngewkmen, ngi sngewsih ban pyntip bad kumba phi la ïohi ha ki social media ba ka don ka jingkren tohmet wat ïa ki nongrep, ym tang kata, hynrei ki la shu pynjulor ïa ki mar ki mata kiba ki nongrep ki wanrah ban die sha ïew sha hat. Te ngi buh ka jingkylli ba ha kano ka rukom ba phi leh kumta ban pynjot pynpra ïa ki mar ki mata bad ban kren tohmet ïa ki nongrep. Haba ïa ki briew kiba nabar ki ailad ban wan haduh kane ka jylla ka jong ngi. Na kiwei pat ki jylla ki wan ban ailad ïa ki. Hato ïa ki ki long matlah, hynrei ki ïa tang ïa ki nongrep jong ngi. Kata ka jingkylli kaba nga kwah ban buh. Ki nongrep jong ngi de ki die ïa ki jong ki mar ki mata. Hynrei kito ki briew ki wan na kawei pat ka jylla ki ïoh ban wan laitluid, wan ïaid laitluid kane ka jylla jong ngi. Te nga kyntu ïa ki bor ba dei peit ba kin shim khia, ki dei ban peit ha kane ka bynta ba kin pyrshing bad kano ka bynta ba kin ym long pyrshing than namar ba ka don ar bynta ïa kiei kiei baroh. Te kyntang ïa nga kumba ka seng hi kaba peit ïa ka jingeh jingkhia jong ki nongrep, ngi kyntu ïa ki bor ba halor ba kin shim khia ïa kane ka jingeh kaba ki nongrep kynduh namar ba lada kim shim khia ka buh ka jingeh ïa ngi ki nongbam ruh namar ba lada ym wan u nongrep ban wan die shane sha ïew ka hat ma ngi ki nongthied ngin ïoh ne. Te ngi kyntu, kumta ngi kyntu ruh ïa u Myntri kam poh ïing, u Myntri kam poh ïing, ba un tuklar lem ïa kane ka jingeh. Khnang ba nangne shakhmat kan ym mih shuh kane ka jingeh bad na ka liang ka seng hi kan ym shong kti hynrei kan ym ïai bud dien ïa kine ki kam kiba ki nongrep ki kynduh bad lada don ki nongrep kiba shem jynjar shem jingeh ka seng ka don ryngkat ban ïa kloi ban ïa trei ryngkat bad phi. Tang ine hi, khublei shibun, mat shiphrang. Te nga mynta pat nga rah na ka NOC jong Sordar Shnong ke, Shnong. Te peit apply kumne ngi ïoh. Te ngi chur la kat ong man ka por 24 kynta la ïoh. Te mynta pat ngi ïoh. Nga hadien. Em ne, em ne, namar ba la pynmih u ka hukum te ba kine kiba dei jhur ki lah ban apply katba lyngba u rangbah shnong. Pas. U rangbah shnong lane u BDO. Mo. Te ki donkam ïa lyngba kito, te ki donkam, don ki ïa ka pun pun. Ki ong, ki ong ne katno tylli ki kali kiba. Kali, kiba rit te don 50 tylli don. Shah pynphai. Oh, shah pynphai la phel lut. Oh, kam pynlait mynnin ka mut. Te nga pat biang beit to. Ong mano mano duh re nong wan ïarap mo. Dadi nga pan kyrpad magistrate license sawsyn ruh ym shah. Ong ki ym don kyrpad, ong nga leh kumno kynsar peit ngi dei ka mar nongrep peit ngi brep sino. Mano ban sing kine kine. Te nga pan kyrpad ong ym. Ym lah ruh. Mano ba bat mynnin, mano ba don? Don. Oh, ha Mawblei. Oh, ha Mawblei. Bitra kam magistrate don mynta. Baroh mynta don kine. Ym pynlait ka dok na mo? Ym pynlait da. Nga hadien nga phone ken, nga wan ta uwei paralok ki Friday ki seng ki SU hai wan ïarap mynta. Ki pynlait kita ki mo san tylli. Ka Maruti, ba dei shu. Ki wan na ka TSU. Ha. Trai nga shu mut dur, lano police te ym dei da. Te dei shu siang hai, te nga pynpuli ka. Te ong to ngan sa pynlait ïa phi. Te ong phi khei, la phone pat uta ïa BDO, te phah leit shim karpas nti la sngit. Nga leit shim nti, la pynlait ka. Hadien la pynlait mynta, te nga phone BDO ken, nga phone number phone. Ong leh noh sa, ngi dang 5 baje, 6 baje, ngi ïa ngi ngi. Ngi ka karpas pynlait nti 3 baje. Kam ngi leit dei shino pat shur, no? 3 baje ka ngi dei shur, ym don por shur. Kumno ngi 3 baje dei ban dep ken. Mynne katno baje phi ïa poi shane? Nga mynne, 5 baje. 5. Te mynne. Mynne don ba bat ne ym don ba bat? Mynne te la bat hai, tang ba ong phi mano ba ai kano ka NOC. Te nga ong ai Sordar Shnong. Kam bat hai ne? Bat nti ha Mawblei. Mawblei mynne. Siap. Ha, ni. 5 baje. Ha. Te hadien pat nga poi biang ne Anjali. Nga poi Anjali, te nga wan rung. Wan rung, te u magistrate nte khlem pynlait da, ban rung ne. Ha, bat nto, kane ka form ne. Te pynphai biang kumto. Te ong ïa ma don, bym don karpas ym pynlait da. Nga la kumno sar, ngi lang te la lait te shane ngo. Te ngi poi hangne ha ïew te ngi kwah ban rung ban dei noh kine kine ki shu. Te hadien nangta, bai ki don shisien kumta. Ani bun jingah. Ani. Di na ka.